Kaki HC kalarai ban pelut hi nadong sadong nak benta bantai no dak pulus aupu salang pi kumsi benta banyada ikpai ba badon hakate kathan kaput na kijing sha thambor bahar kom yakani lakular dausi am batitos khan hakador bar mangtangka jong kaki HC kabadang sula sen halo kani nakaliang NBC kathan ba bojok pongrup la ai kijing khuble UC am bolayu I bat yos ngo ya kijing babun hakate kathan kaput bat ka sam kaya kendu buram UC am akaba nge-move yang nega motion ban pen snow akan nega ying badan buram hang ne apo council ya kejing jong ki pat nong song song apo kathan bodar henrei ngam shim na poi berkat akaba kan nega executive committee kabayalam dei batitas kan ila ai ka assurance apo kayeng dorbar ba ya ke building hi namenta ka police outpost support langpi kin persyang ban ai ka financial assistance nakaliang jong council berkumju hi nakaliang jonga kum local representative jong ka ramraja ngam constituency but kipat ba hi jong ka constituency brokoi ni ai kublai kerpang ya siam badan buram ya deputy siam finance ba jigur marthau bat kumjuru ya ka isi barakoi bat kerman ba ka home department ru nganlong utaw siang ba nga nganyat mangan let sa tayo po ka state government manginyakran ba haba kumtu ba ilapan pa siyang ba inyarap namta council building tingi kerman ba ka state government ru kan menjuri kaniya bat kan ai ya ki post ki sanction post hang to out post ngar bai ka building la shim ka jing create ba kan tai daka district council hi tengi kerman ba nakaliang ngan bu jing tho syaga honorable home minister ba dakum nom noru markane kala dei ka urgent mata ngalanong ka bekerki adu atata ka bangin adan kam ya ka police outpost ang thi namar ba mentangi dan tangi temporary camp ki ba ngasausi bagi pulet jongi ki bayada ya ka bodar jongi bat ya ki kam sniu hapo snong pothau ki apshong hakum ki tu ki kam ki bam biang ki umbam umdi ka light ki pan khana bat ki we tekumta ngatap da jingpan sai sien ngai ga jingkublei yo CM nakalian jonga ba constituency hi barokoi bai la thlai mene hapo akhmat ka ying darbar ba nakalian jong council in ai ka jingyara